Lakot ya baro asya kasya lingdo right kasnong maulam naduk kapor kan arbaji shiteng sngi jong kasan tarik uyayong arajar arpusan. Ha kapor nyo baji janmate pat kan sedang ka hausi bumper ha ka baka price kalong sanlak tingka. Kador jong tiket kalong lai spa shi tiket pat kat san spa shi. Ya ka Ïing Dorbar snong lamalong lamang tingka Sien pan penbet penbiang ya ka henrai la lapan baka jing sna ya ka kamtam na ka mang tingka ka baar ka long ka basa Lyngkrang. Ya ka Mang tingka baningkong lamang na ka Special Rural Work Program SRWP ka balong arlak arpusan hajar hakapor balong MLA uba Julius K. Dorpang kat baka arpat kadai lailak hakapor balong MLA uba dasakyat lamari. Lasam baka jing tay ban penhe susu ya ka Ïing Dorbar hakawat ka baar kala su Syrwa kai hadin ba su si tayo mau nong rem tang mar suya siang mau ya ka benta bala penhe ya ka. Uba Rolestone Mangu, urang basnang, ulay tu, baya ketika Ïing Dorbar haka beningkong la pendap ya ka benta pasakmat, Henry, hadien bala syam bakam la su ban penyam ya ki pajba haki por jing yalang nalor ki jing kiu krun, la idon kam ban penhe su ya ka. Komta hadien bala long MLA uba dasa kiat lamari, la pen mang ban penhe biang sakatu ka nepot ka jing he, Henry la syam penban, baka jing tray kadang sa teng, kat ba yaw mau nong rem lawan si, ban pen i perthai baka jing tray kala dap. Ini nak kalian jong ke eksekutif jong ke senong, jong ke Dorbar senong. Hakini ke sini habangi wan jurip ya kini ke Jaka, wan pet ya kini ke Dorbar Hall. Kat kum balayok, kat kum pengilatip ru ya ke jingyo ya ki artli ki sanction amount hande. Takapa nengkong layok ya ke SRWP nak hakapor jong iba JK Dorpang. But ya kini ke sanction nilai peran kami ka katukat ni por penrei namar ba kila jot na kini ki jingkang kila du kini ki yuna dong sedong nang takani ka floor kampat biang tingila nang yo susu ya ka sanction sakwi pat hakapor jong iba dasket bahala mare kabalai lak tengka te ndang ila poi hang ne pade nang ila one page kini ka jaka kat kum ka sanction de nyo i ba kani ka Jaka kani ka Ïing kampat long kabadep ipet nadu ki jingkhang ru dang duna nang ta kitin sejrong ru kila bam kruñ kila jot lut te niyo i ru hang ne ba umau tablet uladon rengkat ba ka sanction amount ka lailak tengka te ke jingkwa jongi kalong ba nakaliang jong kedot barsnong ba nakaliang ki bor ke badai pet kin subha bandap yarap lem yangi ban pej bha ya ki rukom trekam namar haba ni pej mangi kapan pau hang ni ba kakam kampat long kapala dep kani ka flur kampat biang nang ta kini ki kalkir kim don nang ta ki jingkhang ru kim pat long ki bit ka biang kitin sop nang ta kini ki kruñ ru ki laki woru kat ni te kapan long yangi ban don haka jing susi namar la kat kum bagi pej kat kum among sanction kani ka sanction kala poi seki sanlak dunai itu tengila ko ai ban yo no da ka Dorbar Hall ka patmai lada mla ban le ye kani te ka jing kwa ka jongi hin nangkong e ban kaliang jo ka department ka bor ka dei pej kin subha ban pej bania ya kinong tre bat ya ka kam bat haka ju ka por hi nangkaliang jongi ka Dorbar snong nyo i ba ngi dawa kala dawa tenge kini ka kam ban yo ka Dorbar Hall tenrei lada kalong hakani ka rukom te ngi siyo tang ya ka sanction rei nyim yo ban panan kam ya ka nadu bala sedang kani ka extension te komod ngimpat yo hakapor ka bagi ngidang yo tang ya ketika jong ba jege Dorpang te komod ngilai panan kam hi ka tu kanesnem tenrei hadin ba kala jot kane te ngilai yo ru ya kani ka extension Tenadu bala yo kani extension te hadu mata mlong shu ban panan kam nomar bagani ka floor kan patlong kijing khang kim long shu Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Kan nutrition bakam bhak, ka jing im bakam bhak, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F mentah kasni. Lawan Rak Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.